jadi bagi Shillong State na marba ima Vincent H. Palay la di lupa sitting MP ngatrai kam dadon kanuga question hak adidet tri na marba kadika party matters ka pandon ka tukat ni ki certain procedure ki bale ase inhaban apply gum candidates kan nungut ban apply inhaban government ni ka syaka ICC tenre ya ka jing pai jonga kalong ba na Shillong State ka shy but haji ni pat ka garils pada ka syong haka syong haki nongkit kam nang tei I Madam Devra bat kiwei ka iga jisu ko jongki yanogi ko ban pendiang kaninga trai ka sa ka jing start jong ka jongki nong yala mapo garils pi la pi page saudong sangpun hagari India bro ko wei hadin baga BJP ka shim ya ka kayo ya ka Boston Shara Central ki egi jingtia ka jingtia ha Jammu Kashmir ha Manipur ka jingtia ha ka ba kat hadu menta emparla ban penbek ya ka jing ya snam ha ka dong ngai wabun pai ba hari India bro ko wei kisngu tu ba tangga kongres ka bari ka parti ka bala ban monra ai ka jinglong ko wei hari India bro ko wei dekane kale kan yarap sibun yangi hapo Shillong State tu ban phai shata ka par larapi kelila se ka state ka por bagi nongilam ki baya ki ya ka hill state ka to por ngatrai la kamri ka jingjen sumen simlang jonga Indira kan di tu por kamlong ka baso khoi ni sngu sibun na ka banta ki balai hill state balai treshitom rehnya ban sngu kandiat ya ka Indira kan di ka ba klui men sim ka ba I state ini small liberin adu menta la protect yangi haga sikshidil ngatrai bisu tu hi kadi ka jinglong jinsur mensim juga Congress Party hadu menta yang padu igi rights ki jongi nama ka jinglong klui mensim juga Congress Party ngai ba based on this many contribution ka jinglong senyang jongka Congress Party ngatrai don ka jingkermen namar ba hapo parliament ngidon kam la kumnu bandon haga party ka ba hamdon boys kendiat la bandai sanpau ki MP la bandai chispa la bandai arspa tenre ban sulai kumtu lese kanum don kanunu ka impak nam takajai bentu ko jongi marah ka bakut mentang ida kan ban nang pentlan susu ya ka jinga da yangi ban pentlan nga thangi don kam hi ki parti ki bakhan ha central knang ba ki ban ai ka jinga da yangi ha ka por jongu Rajiv Gandhi ha bakaban ka 73rd amendment na ka benda introduce ka panchayat nga thai ko por ru Rajiv Gandhi wong no ha ki not is instant ngim don kam na ma ki don ka system na ka jong pi ki don nga thai nga don jingkermen bahagia dia begini kayak gitu.